kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hapoh. Kikubor kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa pan Pynduh ke MBBS Henry Khynnah ki bapas ke admission ke lapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kray api na benda ka NEET. Ka Sorkar Assam kelas sedang mentaban lum jingkhen ya ki jingdon ki Khynnah Skul ha ki Skul Sorkar. Namar ba ketemu ban Pynduh no ya ki tu ki Skul ki bagi Khynnah puli ki don Tang Hapoh ka Hapoh Ngut. Bat ka Sorkar ka labatha ya ka Directorate of Elementary Education bakan le ya ka badon kam ha ka baga ne ka tanat ru kelas sedang ya ka kam jongka lengba ki District Mission Coordinator bat ki nongtrei ha ka tanat puli puthi. Ka Sorkar Assam kalabatha baki tu ki Skul ki badon Tang Hapoh Hapoh Ngut ki Khynnah Skul ki deiban pha no ya ki Khynnah ha ki jaka pule ki ba marjan bat deiban Pynduh no ya ki. Katanat pule puthi ha Assam kala ong bakani kalong sibenta ban pen klan ya ka pule puthi ban pen biang lot ya ki jingdon kam jongki nado ki yeng Skul ki no hikai bat ki weipat ki jingdon kam. Lashim ya kani karai hadien bakalalap bala bon snem kam tam hagi thai nong gendong ke jingdon ki Khynnah Skul hagi Skul Sorkar kanang hiar bha namar babun ki bala kieu shagi jaka sor bat bun ru ki bala letno shagi Skul private. Ka Sorkar kalap bagi nong hikai ki don bet kumbala thong da ka Sorkar bat ki yeng Skul ru ki biang kat bagi Khynnah Skul pan ki don kai tang khat san ne Hapoh Ngut bat kalap bagani ka dei ka jingpen sep ai. Ka Sorkar Assam kalabu lupa ya ki kendon bala da Pynduh no ya kita ki Skul ki badon Tang Hapoh Hapoh Ngut ki Khynnah. Ka Sorkar kan penbiang ru ya ki kali ban leit syau leit bu ya ki syakita ki Skul ki ba marjan snong. Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang bala pendon kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat ka maryang ru kum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan thao bonjat ki jingpang. Henry Pynduh pat ban the shanala ne ban thang Pynduh no. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpnyang sya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya pat ka maryang ru kan kta syo.